Lajui bat sakhi bakishnong hakithan Khappud bat kari Bangladesh ki badan hi East Janta Hills District ki kishnong ki plasha I no ben hak sarkar bat hakinong ikmat habarok kiliang Ioh Surok ki linti singkin ki jaka ajing sumar bat ki babun ki ein haka bagi Paidbah ki juya kendu jing kat sapapan ndai hakan ni kenti ko company Star Cement kala le ki kam barat ba haka bakalala ban penshna artli ki surok kawi hasnong simplong bat kwi pat hakasnong borsora berpensuk yaki hakakit kaba kalit kawan uwehe snong jong snong borsara uma Mawphor talang uloong ba kimji Phohsniew menu bakin sayo surok hak snong jongki wat la ka long ka surok ka ba thamai ka ba dang long ka surok khendeu ka ba nyam pat la ban seng rong te ka jing kren jonga ba ka Star Cement lembaga CSR te kila kular banyarat ini bani la yo ro ya kene surok kumba ka long ta hoi ka long ka jing ku ka ba krau na ka ta jong kene surok namara ke por ba mensua Ngim Phohsniew bangin yo ya kene surok por mensua ka jing stom jongi ka long ka ba to kata abadon kinong pang isu yakit yaba nang ne abyai da kejat hatu ban pos kuliang aga alenti ka bajngai tangi haban jam ya ka wa lukha ting da me posla por kriat ngin hab ban ya mi Paidbah ban yakit ya kinong pang kay ka bang mo ban ong na apel na kapat ya kibor sorkar ni bapay ya karoy kapar jong kisnong kitaw hoy ni ngala apply kiskim na po border area ngalay kundu ya sahab jong border area nila tho ya application nila bu bat kiru kila pha ya kene ka application jong ni support Delhi style na karman scam lang ba ka bi office jong ka BEDO kinyarap ini kumbangi ni penpau ke bat asa kawero kaliang nagkarpat ya kasokar kaba dan borong jongi po jing ilam jong Sri Kondrak Sangma bat local MLA jongi imasid lang pale inyarap ini ya kene ka jingdon kam kaba kong sam jongi